Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Nga ai khublei ïa phi baroh na ka Holy Redeemer New World Center. Bad ha kane ka jingpynkhreh jong ngi, ngi duwai ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Bad katba ngi pynmih ïa ki video kaba ïarap ïa ngi ban plah ïa ki pop, nga kynduh jur ïa phi bad nga kyrpad ïa phi ruh ban sam katba lah ïa kine ki video sha ki hynmen ki para jong phi, sha ki group kaba phi don, sngewbha buh status, khnang ba kine ki video kaba ngi pynmih ha kaba thmu ba kan poi sha bun ngut, ba kan ïarap ïa baroh ki khun Khristan ban plah ïa ki pop. Lehse don ki hynmen ki para ki bym dei na ka kynhun Katholik, lehse ki pyrkhat nga ïalap ïa ka niam, em, nga ïalap kum u lyngdoh ban ïarap ïa u paid Khristan kumno ban plah pop. Bad ïa ngi baroh ngi donkam ban plah ïa ki pop, ban pynïasuk bad U Blei. Bad da ka jingïeit nga wan sha phi ban ïarap ïa phi ko khun Khristan ba ïeit baroh, ba ngin dup ïasuk noh bad U Blei. Bad mynta ka sngi ko hynmen ko para, nga kwah ban pule na ka Gospel jong u Mathaios kaba khatar 32. Jar uba kren pyrshah ïa u Khun u briew un ïoh jingmap, hynrei jar uba kren pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid un ym ïoh jingmap mynta ne lawei. Ko hynmen ko para, kane ka long kawei ka phang kaba bun ki Khristan kim sngewthuh kaei kaba u Jisu u kren halor kane ka phang. Don bun ki hynmen ki para ki kylli kaei ka pop pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban sngewthuh shai kdar halor kane ka jinghikai jong u Jisu. Lada ngi peit na ka CCC, jinghikai niam jong ka Balang Katholik kaba 1864 ka kren shai kdar: Therefore I tell you, every sin and blasphemy will be forgiven. And then, kata ka jinghikai ka kren shai kdar, but the blasphemy against the Spirit will not be forgiven. Man la ki pop kan sa lah ban map, hynrei ïa ki pop pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid kam lah ban map. To ko hynmen ko para, balei kane ka jinghikai ka wan sha ngi? Balei u Jisu u la kren kumne? Bad ngi dei ban sngewthuh, haba ngi puson jylliew, ka jingaiei baroh ka wan sha ngi lyngba u Jisu Khrist na U Blei lyngba ka Balang. Bad ha man la ki sakramen kaba pynmynta, u dei u Mynsiem Bakhuid u treikam. Bad u dei u Mynsiem Bakhuid u la treikam ha ka kam jingpynim. Bad lada ngi buh shiliang u Mynsiem Bakhuid, lada ngim ngeit ha ka jingaiei kaba wan tuid ha ka jingim jong ngi na ka Balang, lada ngi kren beiñ, lada ngi kyntait, lada ngi kren stad pyrshah ïa ka kam jingpynim, ngi dang kren pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid. Namar ka jingpynim jong ka pyrthei ka la trei ha ka jingim jong ngi, bad ka nang treikam ha ka jingim jong ngi, ka wan sha ngi ki bangeit lyngba ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid. Te khlem u Mynsiem Bakhuid ngim don jingim shuh ha kane ka pyrthei. Dei na kata ka daw u Jisu shuwa ba un ïap u la pynkhreh ïa ki bangeit, ki nongbud jong u, ba ki dei ban kohnguh ïa u Mynsiem Bakhuid bad ki dei ban ïatreilang bad u Mynsiem Bakhuid. Mynta nga kwah ban pyni ha phi khyndai tylli ki pop pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid. Ka pop banyngkong pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid ka long ka jingduh jingkyrmen ne jingsngewkut lad ha ka jingim jong ngi. Don bun ki briew ki duh jingkyrmen bad ki pyrkhat namar ka pop jong ki kin ym ïoh ïa ka bneng. Bad don bun ki briew ki ong, "I am lost." Don bun ki briew ong, "Ngam lah ban long u briew babha. Ngam lah ban wan phai shuh. Ngam lah ban kylla kaba mut. Ngan ïap kumne hi, namar nga la leh ïa ki pop ba shyrkhei. Haba ki sdang ban pyrkhat kumne, bad ki kheiñ kumne ïa lade, ki ong kumno, ki sngewkut lad, bad ki duh jingkyrmen, ba ki ong ngan ym ïoh ïa ka bneng. Lada phi im kumne, ne phi kren kumne, bad phim pyrshang ban leh ei ei, ban roi ha ka jingïeit U Blei, phi im ha ka pop pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid, ha kaba ngi ong phi la phi duh jingkyrmen ban ïoh ïa ka bneng. Kane ka long ka pop. Ngim dei ban duh jingkyrmen, ngi dei ban long ki khun ba don ka jingkyrmen ban ïoh ïa ka bneng. Kane ka long ka pop ba nyngkong. Ka pop ba ar pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid, ka jingshah pyndame kaba pynlong ïa phi ban pyrkhat, lada nga im kano kano ka dur nga lah ban ïoh ïa ka bneng. Don bun jait ki briew kumne. Ki ong, hooid nga long Khristan, kham pher, U Blei un nang isynei ïa nga lada nga im kano kano ka dur. Haba ki briew ki jied ban im kano kano ka kam, khlem da wan phai sha U Trai, khlem da pdiang ïa U Trai, ka long ka pop. Namar kata ka jingpyrkhat, lada nga im kano kano ka dur ngan ïoh ïa ka bneng. Bad kum kine ki briew, kim treh ban leh kano kano ka kam babha. Bad ki ong, lada nga im kano kano ka dur, U Blei un sa pdiang ïa nga. Ngan ïoh ïa ka bneng beit. Bad lada nga im ha ka pop ruh kham lei lei ïa nga, U Blei un pdiang ïa nga. Hynrei kim treh ban leh kano kano ka kam. Kim treh ban leh jingïaseng, kim treh ban kylla kaba mut, kim treh ban phla ïa ki pop, kim treh ban ïasyllok bad ki para bangeit. Hynrei ki ong ngan poi beit sha bneng. Lada phi im ha kane ka jinglong, ha kaba pyrkhat kumne, phi im ha ka jingma, da kaba leh pop pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar shisien ba ngi long Khristan kiba shah ïalam da U Mynsiem Bakhuid, ngi dei ban trei shitom ban pynroi ha ka jingbha bad ka jingkhuid. Ïa ka pop ba lai pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid ka long, ki briew ki kyntait ïa ka jingshisha. Wat hadien ba ki tip shai kdar kumno ki dei ban im ha ka jingim. Ka jingshisha hangne ka long ka ktien U Blei, ka gospel, bad ka jinghikai kaba wan na ka balang, halor ki sakramen, halor ka jingim mynsiem. Ki sngewbha, ki long kiba stad, hynrei ki ïatainia halor kane, bad ki kyntait noh ïa ka jingshisha, bad haba ki sngap ïa ka ktien U Blei, ki tip ba dei U Blei u kren, hynrei kim shim khia. Bad ki im halor ka jong ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ki, bad ki jngai noh na U Khrist. Don bun ki bastad, ki don ka sap ban tip na dong sha dong. Bad ki pule ruh Baibl lehse, ne ki sngap ruh ïa ki jinghikai. Lehse ki tip na dong sha dong halor ka jinghikai jong ka balang, hynrei ki im kum kiba matlah. Lada ngi long ki jait briew ba im kumne, ngi dei ban sngewthuh ngi dang leh pop pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar ka ktien U Blei ka wan lem bad ka jingpyrsad U Mynsiem Bakhuid, ka gospel ka wan lem bad ka jingpyrsad jong U Mynsiem Bakhuid, ka jinghikai baroh ka don ha ka balang bad ka jingpynïaid jong ka balang ka treh lem bad U Mynsiem Bakhuid. Lada ngi ïeng pyrshah ïa kane, ngi dang leh pop pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid. Ka pop ba saw pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid ka long ka jingbishni halor ka jingbha bad ka jingroi jong kiwei. Namar kita ki briew ki roi ha ka jingim mynsiem ne kiba la ïoh jingkyrkhu, ki la ïoh pdiang na ka jingaiei jong U Blei. Lada ngi bishni ïa kiwei, ne ngim kyrshan ïa ka jingbha jong kiwei, ne ngi kren tad burom ïa kiwei, ngim kren tad burom ïa kita ki briew, hynrei ngi kren tad burom ïa U Blei uba la kyrkhu ïa ki, uba la pynkhreh ïa ki ban im ïa ka jingim ba riewblei, uba la kyrkhu ïa ka jingim jong ki baroh kawei. Haba ngi bishni ïa kiwei ha kane ka dur, ne ngi pyrshang ban kren thad burom ïa ki, ne ngi trei ban pynjot ïa ka jingim bad ka jingsut jong ki, ngim trei pyrshah ïa ki, hynrei ngi trei pyrshah ïa ka burom jong U Blei kaba wan sha ki lyngba U Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ka jingbishni ïa ka jingroi mynsiem jong kiwei, jingbishni ïa ka jingbha jong kiwei, ka pynïeng ïa ngi ban leh pop pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid. Ïa ka pop ba san pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid ka long, wat hadien ba ngi sngewthuh ngi im ha ka pop, wat hadien ba ngi ngop ha ka pop, ngim trei ban kylla kaba mut. Wat hadien ba ki tip ki im ha ka pop, ki briew ki kylla long kiba mutlop, bad ki ong ngam don pop ei ei, bad ki pynsan ïa lade, bad ki ïai bteng ban im ha ka pop. Ki ïai bteng ban im ha ka pop, bad ki ong baroh ngi long ki nongpop. Hooid, ka long kaba dei. Ym don iwei ruh ba lait na ka pop ha kane ka pyrthei, lait noh U Jisu uba la wan long doh long snam ba shong sah bad ngi. Na kata ka daw ko hynmen ko para, haba uno uno u briew u bym trei ban kylla kaba mut, ne kano kano ka briew bym trei ban kylla kaba mut, ym dei tang kata ka jingrai jong ki ban ym kylla kaba mut, hynrei kata ka jingrai jong ki ka la pynlong ïa ki ban leh pop pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid. Balei? Namar ban kylla kaba mut ngi donkam ïa ka jingïarap jong U Mynsiem Bakhuid. U dei U Mynsiem Bakhuid u ïarap ïa ngi ban kylla kaba mut. Lada ngi kyntait bad lada ngi bteng ban kylla kaba mut, ngi dang buh jngai U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi. Ngim shah ïa U Mynsiem Bakhuid ban treikam bad ka jingaiei kaba U Blei u la tei seh halor jong ngi. Kane ka long ka pop shyrkhei. Kane ka long ka pop ba san. Ki briew bym trei ban kylla kaba mut. Ka pop ba hynriew pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid ka long, ki briew kiba kylla long mutlop, ki sakma, ki im jngai na U Trai, bad ki ïap ruh ha ka pop. Wat ha tmier ka jingïap ruh kim trei ban kylla kaba mut. Bad kane ka jinglong ka long kaba pynpoi ïa kita ki mynsiem sha dujok beit. Don bun ki briew nga shait ïohi ha ka jinglong lyngdoh, haba ngi sneng khraw ïa ki, ki pynneh beit. Haba ki pang ki shitom ruh, lada sha sneng ïa ki, kim trei ban sngap. Katto katwei ki ïap ha ka pop. Kane ka long ka pop pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid. Dei na kata ka daw U Jisu u ong, ïa ki pop pyrshah ïa U Khun u briew yn sa map, hynrei ïa ka pop pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid ym don jingmap mynta ne ha ka lawei. Ryngkat bad kane ka hynriew tylli ki pop pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid, nga kwah ban hikai ïa phi ruh mynta ka sngi saw tylli ki pop ba ïam ha khmat U Blei na ka bynta ka jingisynei. Ko hynmen ko para, ki nonghikai ba stad jong ka Balang ki ong, kine ki long ruh ki jait pop kaba khanglad ïa ngi ban poi sha bneng. Kine ki long ki pop kiba pynduh lad ïa ngi ban ïakynduh ïa U Blei. Kiei kita ki pop? Ba nyngkong ki long jingpynïap khnang khnang. Willful murder. Jingpynïap khnang khnang. Namar hangne ban ai nuksa ngi shim na ka jingleh jong u Kain ïa u Abel. U Kain u la pynïap khnang khnang ïa u Abel. U la thmu bad u la pynïap. Kum kane ka pop kaba ngi leh, ngin ym ïoh jingmap, namar balei? Kata ka pop kaba ngi leh ka dang ïam ha khmat U Blei, kum ka snam jong u Abel ka ïam ha khmat U Blei. Haba ngi don kum kane ka pop, ngi donkam ban kylla kaba mut. Ngi dei ban sngewsih halor ka pop, nangta ngi dei ban phai sha U Trai kyrpad ïa ka jingisynei jong u. Nangta kaba ar ka long jingleh sam para shynrang bad para kynthei. Ka jingleh pop kum kita ki briew ha Sodom. Homosexuality, lesbianism. Kane ka long ruh ka pop kaba ïam ha khmat U Blei na ka bynta ka hok. Te kito kiba don kum kane ka jinglong, phi dei ban phai sha U Trai, phim dei ban ai, phim dei ban pynsan ïa lade da kano kano ka daw. Phi dei ban phai sha U Trai shisyndon bad kyrpad ïa U Jisu ban map ïa phi bad ban sangeh ban im kumne. Wat nym leh sam para shynrang bad para kynthei. Nangta ka pop ba lai kaba ïam ha khmat U Blei na ka bynta ka hok bad ka jingpynhiarpud jong U Blei ka long ka jingleh beiñ ïa ki riewkynthei, ïa ki khunswet bad ki baduk. Lada ngi leh beiñ ïa ki riewkynthei, lada ngi leh beiñ ïa ki khunswet, lada ngi leh beiñ ïa ki baduk, kita ki pop jong ngi ka ïam ha khmat U Blei na ka bynta ka hok jong u. Ngi pule ïa kane ha ka kitab Exodus 22, 21, 23. Phi lah ban pule ïa kane lada phi kwah ban pynshai shuh shuh halor kane. Bad nangta ko hynmen ko para, don bun ki briew ki leh beiñ ïa ki riewkynthei. Don kiba leh beiñ ïa ki khunswet. Bad ngi dei ban sngew kyndit noh haba ngi sngewthuh ïa kane. Lym kumta ngi pyrkhat ngi dang leh bha ha kaba ngi leh beiñ ïa kum kine ki jait briew. Bad U Trai u dang buh jingkheiñ jingdiah halor kane ka jingleh jong ngi. Ïa ki pop ba saw kaba ïam ha khmat U Blei na ka bynta ka hok ka long bym siew tulop ïa ki nongtrei. Deuteronomy 24, 14, 15, ka batai shai kdar. Lada ngim siew tulop ne siew ïa ka hok jong ki briew ba trei, ka long ka pop ba ïam ha khmat U Blei na ka bynta ka hok. Teng teng ngi leh kum kine ki kam. Lehse ngi kular hynrei ngim pynbiang ïa ki. Lehse ngi pynslem ban siew. Kine baroh ka kylla long ka pop ba ïam ha khmat U Blei. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi ngi puson halor kane ka pop. Bad ngi duwai shuh shuh ha U Jisu, duwai pynkhreh ba un nang pynshai ïa ngi, un nang pynkynmaw ïa ngi halor baroh kine ki pop. Khamtam eh, pule bad puson halor ki pop pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid. Lehse bun na pdeng jong phi ba sngap ïa nga, lehse phim tip kaei kane ka pop pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid, bad khamtam ruh kine ki pop ba saw tylli kaba ïam ha khmat U Blei na ka bynta ka hok. Ko hynmen ko para, pynkhreh bad duwai ba U Jisu un ai ha phi ïa kata ka jingkhuid ha ka jingim jong phi mynta u snem. Phla bha ïa ki pop jong phi, pynkhreh bha ka mynsiem jong phi, khnang ba phin ïoh jingsuk ka jingkyrkhu na U Trai. Nga duwai na ka bynta jong phi baroh ba U Mynsiem Bakhuid hi un hikai ïa phi ban kynmaw ïa ki pop, un pynkynmaw ïa phi halor ka jingpynrem halor ki pop, bad un nang ïalam ïa phi sha ka syndah jong U Jisu. Ngi duwai. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh baroh kine ki khun kiba shim khia kane ka jinghikai, kiba pynphriang kane ka jinghikai, kiba sam ïa kane ka jinghikai ha ki hynmen ki para, ba kaba pynshlur ïa kiwei ban sngap bad ban pynkhreh na ka bynta ka sakramen jingpynïasuk. Katba ki shong ki sngap ïa kane ka jinghikai, ktah ïa ka mynsiem jong ki, ktah ïa ka jingim jong ki, pynum ïa ki dohnud jong ki ba eh, pynkylla kaba mut ïa kaba mutlop. Khamtam eh ïa ki hynmen ki para jong ngi ki bym ju leit pla pop mynno mynno ruh naduh ka por ba ki long Khristan. Ai ba kin nang ïoh jingaiei mynta u snem ban leit pla pop, ban pynïasuk bad U Trai, ban kylla kaba mut, ban long ki khun kiba janai, ba lait na kano kano ka jingma ha ka mynsiem jong ki. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko hynmen ko para, nga kwah ban kyrpad ïa phi ba kine ki series shaphang jingpla pop ban nyngkong mynta ka sngi bad ter ter lashai ngin sa nang ai shuh shuh kine ki jinghikai halor baroh ki pop, kumno ban pla pop, bad kumno ban pynkhraw ïa ki pop, ngi dang ai. Sngewbha share ïa kiwei, peit man ka sngi bad pynkhraw bha. U Blei un kyrkhu ïa phi.